Ka Hill State People's Democratic Party HSPDP haka khandai trik naitung kalapan skam biang ya ka jingkershan jongka ya kisin jam jongka sarkar jala ban penbet ya ka kam ya ka japut ka bala sak teng la slamba hapdeng ka Meghalaya bar ka Assam shwa ban penya shakmat ya ka benta ka baar jongka jingakren habakren shakilar thai kubor u president ka HSPDP uba KP Pangnyang ula ong baka party kum ka paralok hapo ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance MDA kayeng scam ban ajing kershani kesin jam jong ka sarkar nakabenta ka kampen put ka bane hapdeng ka Meghalaya bat Assam Ulapun pauru ya ka jingkermen ka bas scam baka jingakren halor kin riutli ki jaka ki badang sateng ki badan haka jinga ka jiaput hapdeng kini ki arjala onla ben penbet no hapo ka jingalam jong menteri rangba ka jela ukon rat ke sangma uba pangniang ulap diang sengo baru ya ki santli ki nongrem bakong san jong ka kam ya penbet put ka ba pensyong nongrem katkum ka history ki jat ben riu ki ba syong snong hakatan ka jing sengo jong ki briu ki ba sa hakatan pasakta par ka jing suk hakaliang ka sanjar kadar Ula ong baka party ka nget ba kini ginongrem balabu kin pensuk haka bayade ber ka jing penbet ya kini kin riu tuli gijaka ki barang sateng. Kum udukhot jong ka West Khasi Hills Regional Committee uba pangniang ula ong ba ukermen basyen ka Regional Committee balakli da chairman uba met ba lingdo kan sa penlong no ya ka jinga keren bat ka Regional Committee Kamrup District ka Assam. Haba pediang bakalang pi sektor ka danglong ka weni ki jaka ka bakham shamjing haka kam penbet put haka benta ka baar jong ka jinga kren Henry ka sengla penpaw ya ka jingkermen balada bur renti ekinong rem bala menjor lang ringkat ka jinga shimbenta shirhem jing ki pat ba kan penla ya ka Meghalaya bat ka Assam bakin poi sya ka jinga penbet ka bapediang da baro arliang mamla Penpaw ya kini kecil dia kam ke boundary talk with Assam mo. Nagalian juga ke parti ke baju yang barabor ke judan hakini ki manifesto juga parti ya ke matre kam jongka ke banding kong kre ke bodari nadu ki por ke menswa badan don ki presiden barim ku mai robing ba terter du minta te nagalian juga parti ke badan lang minta ke MDA government aku ba manging long kum ka way ki partner ni ka alai tingi penpaw yang sumu how ya ka sarkar dan bau chief minister aku ba mentala notify ya kan ka phase 2 talk bat ka Assam gure urusan di ni tip banginan dal sakumba ndutli ki sektor mo nani ki area te hakani ka notification ba da mission haka laboratory jom June penai June penai badan te dangi ibiang ba kida nani likely ki regional committee ba ka sarkar kala constitute to bari gari Bhoi district ka West Khasi Hills district ba ka Western Hills district te hakbele bat kani nagaliang jungi kum ka party ka baju raise technical issue but hoi ki way pat ki stakeholder ki lakman long ku ki NGO jadi ki way pat ki pot kan parties sindoi ni ngala shushim kumba ka party ka yeng te ka jing thu jung badan bagai ka sarkar ulong ban penjat eri ki mat jura ka party ka dan ban ra lang ka sarkar ya hol kan ni penpau yang ji sungu bat ka jing hai ko be ka pangi honorable chief minister ba kumala kren nadu nen swaka election nyo ka Assam ba indalakut ka Assam assembly election kamot akan sadon biang ka jipteng ya kani ka kaw te kai ka bagi kamsang tanat kalong ba ya kani ka phase 1 ka balade ya seprang da ka da kini ki apli ki jela te sa ka phase 2 ko ni tip ki dong ki jaka ki ba ki ba thain ma na marsan posne munshwang imla an pendap ya kani ka jipteng put te henry nang iskem ba kani ka sin penyat dari penbaik ke ba ar kalah pendong ba ngidon ke jingkremen banginang lah susu ban penbaik ya gini ki industri sektor
Tekindia ru ngakwa ban kren mariage ngahap aganika West Khasi Hills Regional Committee jongkala pi sektor te ngira sungkumen ru ba ngiron hangni ki santli ki mat ya kren mo ki 5 cores of principles ban ya kren ya ganeka bedai bot kurusang kata kalong ba halor ketu kabangi oka kabaka way ni ki mat ganeka historical perspective antaka kabaar ke yen ganeka ethnicity of the local population kabalai ganeka continuity with boundary lene ke jingya ibyang di markapur kabsaung ong kataka people's opinion and perception jong of the people living in that area basan gede ki ong ka administrative convenient manginde ban klet ba hadu mentahi ya ka official map jong Meghalaya phinlap ba borok art li ini ki jakaya ka sia kimdam hak official map jong Meghalaya jong kari kasi bai le jong kata kadai kaba ni community hak tu jakah ta kadai ka bai ban kenika boundary dispute